jingpule na ki kam jong ki apostol kulnong kapaat kadkot laipun rio hadu sau huwei. Bun na ki kilanget ya kukubor jungu bat kila yo baptisma kumbalai hajar ngod kila wan yeso lang ha kata kasni. U Petrus ula kren pen I haki bat ula kintu yaki da bun ki ktien uang do pelait yardi na kane kapateng pen rio kabala sakma. Nambadei hapi bau Blei ula kulan badha ki khun ki kti jompi badha ki do baro ki ba hajngai habaro ki ba Blei kin rat jongi ula khot shalade. U Petrus ula ong haki do kila kabamon but uwei pa uwei na pi unyo baptisma hak kerteng u Jesu Christ knang ba unduk map ya ki pop jompi but pin yo pediang ya ka jing ai jong umensim buhun haba ki pat ba kila yo sngo ya kane ladung ngak ya ka do nu jongki but kila ong ha u Petrus but ki wei pat ki apostol ko para nginle kumno baro ki pat Israel ki dei ben tip shai kadar ba ya undi u Jesu ya uba pila sa narna u Blei ula bendong u kenrat bat u Messiah ka ktien jong u try kasam lai pusaw kadkhot saw hadu san khatra hadu arpho bat arphoa ngalawat ya u try bat ula jubab yanga na ki jingting baro ula sius pa yanga ki ba peche u ki sngo shngan kim ju sngo bu kho u try udon hajan ki ba pat do nut bat u sius pa ya ki ba stot mensim ki jingten ju u bahop ki bun Henry u try u penlight yu u na ki baro phon usumar ya kishing jung u baro kawairu kan omken ya ka jing im ki shakri jung u try usius pa kat ki ba letri ha u kin om sharem ka gospel kat kum yo anes mukhut kilanong ka ba arpho kar khot khatwei hadu khatra kamaria pad kala yeng habar ka jintep kayam kadba kadang yam kala demban pe chapo jintem bad kala yoi argut ki angel ki bar yam li ba ki shong wei hakli bad wei hagajan hangta habala don kamet u Jesu ko kong balei phiyam kila kili yaka kala jubab kila ra no ya utrai jonga pangam te hangno kila bu ya u kong balei phiyam u Jesu la kili yaga yano sha phiwat kala nang perkhan u dei unong sumar kper kumta kala ong ha u yo dei ma phi u balara no ya u ko ba ha yathu se yanga ha ei phila bu ya u bat ngan le chim no ya u mar ya ong kum ne kala phai din bat kala yo I ya u Jesu pa u yeng hangta Henry kamte pau dei u Jesu ula ong haka Maria kala phai wak shu u bat kala juba ha ka Hebrew Rabboni kabamod ko nong hikai kenyo wat nom so yanga u Jesu ula ong haka namar ngam palit phai sha ukpa Henry ki lecha ki para jonga bat yathu haki ngalit phai shauk pa jonga paduk pa jongpi ublei jonga bad ublei jongpi kumta kamaria Magdalena kala let yathu ha ki senran ba kala yo I ya utrai ban ba ula yathu haka ya kane ka gospel jong utrai